khobor Kapatisi TV. Kilat pathai khubor bapau ha kaperthei kila yo jingte ba Nongsynshar ba Khliehduh Jong kari Iran u Ali Khamenei u mut ban Phet Krad no nalaka Jong kari namar ba ka jekhi menta ka dang jorbha ha ka bakala mi ka jingya brio ya ka ba ki pulet ki haban chusiat ye ki pajba namar ba kila kurup ya ki nongba bahe katkum ki khubor la yathu ba Khamenei ula Pynkhreh menta ban Phet Krad no haringkat ki nongyalam ki badon hasenda Jong kumjuru bat ki bahaying hasem Jong Khamenei udan jingthmu ban Phet Krad syarasha ula ong ba ula lumlupa ki pisa pilan Jong baro ban Phet no yaladi ka jengaki ha Iran kala nang jor shushu hadin ba Presiden ka Amerika Donald Trump ula maham tinge ya ka sarkar ha Iran ba kamde ban le tomet yaki nong yaki lem komta ka Amerika kan wan ban pelaj im yaki Trump ula berngem ba lada ki bor sarkar ki peniap yaki riu pajba ka Amerika kamla ban chusngam bat kan len ban khrwet tinge ya ka Iran Kini ki video ki bala sapriang ha ki rinsan social media ki badai ki jingyaki ki badang yad hadu mentaru ha Iran.